Ka Meghalaya High Court haka hukum ka bakala penmi haka arpoi trigu nailar arjar pulai kala Tangon tyngeh ya katanat Public Work Department Roads halor ka jing kno jengka na ka por ba uslam udai ka daw ya ka jing sniu ki surok ka High Court kala ong bakala ju yai ban bon sin baka Meghalaya ka de ka jaka ka bajur slap haka perthai bat hapan pikir bha habashna surok bat ki jing khle rong hab ban jet janai ba uslap unamla ban pen sniu ya ki kene ka hukum jong ka High Court lingba ka Division Bench kala mi hadien ka jing ngap ya kemuka duma dau Hazarika lingba ka PIL hakate ka yeng ka shari ka High Court kala kan tho ru ba katanat PWD kam dai ban ai dau ba nak ayom slap ba omla ban snapan bahaya ki surok ka long ka man ki surok ka jela kimpoi kat kum ka jing khmi lenti bat ka dau bala ahi ka de ka jing slap ka jinglot jingsam ong ka hukum hadien ka jingsngap ya ka kaipot bala tap do Executive Engineer PWD Roads tura ka baya day bat ko surok agya medhi para Phulbari Shatura AMPT ka High Court kalapan da ka kaipot bathamai halor ka te ka surok bat kan shong ngap biang ha ka lai tarik urisau arajar arpulai